Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's % ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Laingot kisipai jongga border security force kila mensau namar ka jingpeni bor kinong Bangladesh bat kinong yarap jongki kibana India ha kapor ba ki BSF ki penpai ki khasaungut kinong Bangladesh ki bawanrung bean hapo uput usam jong ka India kani kala ja man kachar ha Assam ha ka ba ki sipai BSF kila yobat khasaungut kinong Bangladesh ki bawantur ha U0 line bat ha kapor ba ki be ba kin let phaino shala ka jongari kalami penban ka jingnya penibor bat la donru kinong India ki bayarap ya ki khar Bangladesh ha kani ka jingpen ibor ha ka weipat ka jingja kabala ja ha kachar district jong ka Assam ki don arphongot kinong Bangladesh ki bawanrung bean ha India ki ba ki BSF ki layobat ha kapor ba ki mod ban let phai byang shalakari layobat ya kini ha Jalalpur bat ha ka jingtoket ki layathu ba ki wan phai na nongba Ahmedabad jong ka jilla Gujarat bat ki wanrung tu na kaput na West Bengal la raya ki sha Silchar Sadar Police Station ki BSF kila pentepru bakila yobat khat arngot kinong Bangladesh na kaput kabadan ha South West Garo Hills na pedeng kini hinyongot kidegi senrang bat sangot kidei ki kenthai kiniru kidei buswanrung tu bat kidang mot banlek phai byang shalakari kidei ki babela singi bat ki babela ha ki dukan sha ha Gujarat ha East Jaintia Hills pat ki BSF kilayobat laingot kinong Bangladesh ki bawanrung bean sha Meghalaya bantrei ha Parmau दादा कहाँ से आए आप लोग इधर से कहाँ से सतुल सतुल बांग्लादेश में हाँ और यहाँ से फिर कहाँ जाएगा सीमेंट मतलब है सीमेंट फैक्ट्री सीमेंट फैक्ट्री कौन लेके आया था दलाल का क्या नाम है अली हालिम हालिम का घर कहाँ है सतुल सतुल अच्छा इधर से आया इधर अनफेंस से उधर से चला गया है अच्छा Suruh